cái đây có long it is a symbol ya ka ba ngi đây ki nong kendong pot kriat ngi tap ngọ kum ni nghe mi thông là okay thank you mi sir cái originality trong phi thank you sir dang ta iki patrun ngat sendat đây it is a symbol for nong kendong tingar wai ka jing rwai ji yap mo cha chnong ya mo hach nong bun ya e ha sor chlong bun ya thot ta ong nang ong sta ha ong mut ong per khat chin ya kan anta ha ong mut ong per khat bun ya kan anta ablei nong pen em ya rap haji ha ong di long tei ong snyerit watat ya ji kalong rim kahok to hi kai bu chin ngap kan chin ya tre chi tom ong long breu kan roi kan man nong kendong chia đây nghe cả lạt can play nong kendong chia đây nghe cả lạt can play teng chi chabran kren pareng ya kren demain ya kren makabe dei bhare nghe cắt nang wan ki ngay trên sa kan men re nghe cắt nang wan ki ngay trên sa kan men re chỉ sa we hach nong ibreu da kren da yat wa hap theo ta mía ong hi kai upwa ame konda kan la akor badayat arble konda kan la akor badayat arble ablei nong pen em ya rap haji ha ong di long tei ong snyerit watat ya ji kanong rim kahok to hi kai bu chin ngap kan chin ya tre chi tam ong long breu kan roi kan man nong kendong chia đây nghe cả lạt kan play nong kendong chia đây nghe cả lạt kan play nong kendong chia đây nghe cả lạt kan play Wow! Ngasutna pla tu kasur jingrai, but katin pareng ki ong a very catchy tune. Ti itu isur insane hakli jong boro khot ki basong ni ki basngap epi kin le chayeng ki sakan ma sa ki sur pok khli. Yarung yemi posnong kajing etra yakta bani nang ki ha kalong brio ko man brio, right? yes sir Ti kubli shibun en amta tu kajing rwa jong pi but ka kamdan jingduna ha ka sur ka byang na dong shadong. Ngamdan e bangan ong. But nganget pinang kiyo shaprang but pinang yai thau kajing rwa kum kitu. This is one plus point that you really have. You are pitch perfect. Mdanjing baklai ru em. Nadu bas dang hadu bakut. You got my attention to listen to you. You forced me to listen to you. thank you Ngamla bangan pitch ni stai Henry ka khali ka jonga ka mansiam ka jonga ka tharang ka kwa ban ngap ya ka ka kintien ki baphidan baphin roi. pleasure man ma And everything was perfect. Pida pen bet bha ya kan ka jing roi tiak patiak. Pila da pet bha. Hey ban bo ikini ki kintien hey kumno ka sur ka dei ban long. Everything was well prepared. So I thank you for this wonderful song of yours. Nga kentiu ro ya pi nga kenturu ya pi baphin num e no ya kan ka sap ka jong pi henrei baphin nang yai tho ya ki jing roi ha kini ki kintien tan rai.